Hynrei kita ki 10 tylli ki club ba ïoh rah bun tylli ki trophy. To ngin ïa sngap ïa kane ka video haduh ba kut. Khublei ïa phi ki paralok ba kyrshan na ka por sha ka por, nga kyrpad ïa phi kiba thymmai sngewbha ban share, ban like, ban subscribe ïa kane ka channel. Ïa ka kyrdan kaba 10 la wan bad da ka club Ajax kaba la ïoh rah haduh 73 tylli ki trophy kaba dei na ka ri Netherlands. Bad da ka kyrdan kaba khyndai la wan da ka club Al Faisaly kaba la rah 81 tylli ki trophy kaba dei na ka ri Saudi Arabia. Bad da ka kyrdan kaba phra la bat da ka club FC Porto kaba la ïoh rah 84 tylli ki trophy kaba dei na ka ri Portugal. Bad da ka kyrdan kaba hynñiew la bat da ka club Benfica kaba la ïoh rah 85 tylli ki trophy. Kane ruh ka dei na kajuh ka ri, kata ka ri Portugal. Bad da ka kyrdan kaba hynriew la bat da ka club Bayern Munich kaba la ïoh rah 86 tylli ki trophy kaba dei na ka ri Germany. Bad da ka kyrdan kaba san la bat da ka club Real Madrid kaba la ïoh rah haduh 101 ki trophy kaba dei na ka ri Spain. Bad da ka kyrdan kaba saw la bat da ka club Barcelona kaba la ïoh rah kumjuh 101 ki trophy kum ka Real Madrid bad kaba dei na kajuh ka ri, kata na ka ri Spain. Bad da ka kyrdan kaba lai la bat da ka club Celtic kaba la ïoh rah haduh 118 ki trophy kaba dei na ka ri Scotland. Bad da ka kyrdan kaba ar la bat da ka club Rangers kaba la ïoh rah 119 ki trophy kaba dei na kajuh ka ri, kata ka dei na ka ri Scotland. Bad da ka kyrdan kaba nyngkong la bat da ka club Al Ahly kaba la ïoh rah haduh 154 tylli ki trophy kaba dei na ka ri Egypt. Ba sa pynpaw ma phi kaei ka club kaba phi ïa kyrshan. Khublei shibun, ngin sa ïadei kawei pat ka video.